Khun Samla ka Sengkhihlang haringkat ka Khlieh bat ka Seiñ Raij Khliehtryshi kan pelong ya ka Lympung san jong ki Khun Samla Sengkhihlang ha ka Shnong Khliehtryshi West Giant Hills District ka Lympung kan long ha ki RC Linter ka Sengkhihlang jong ka Lympung ka long ha ka khat san terek benai ba arhaja apusan bat on pan kut ha ka sngi ba put kata ha ka khat riew terek benai ba arhaja apusan kapor ban sedang Lympung kan day shipo beje minstep Hamadan Mini Stadium Khliehtryshi Lyngba kane ka kerwo ki Khun Samla ka Sengkhihlang ka khat ka wer ya phi baro ki Khun Samla na keleng ka bri u nyau trap nyau skom bat ki nongyalam jong ka Sengkhasi Seiñ Raij ki sim ki daloy ki rangba ki long kami bat ya baro ki para riew seng bakin wan haringkat ka riam ka beten rai ka ba isong kun Sengkhihlang ngay scam da ka jingwan shim bentalang jong phi baro syakani ka Lympung kan nang ai bor ai mensim bat kan nang penpo pynphriang bat kan long ru ka Lympung ka bejap ye ki Khun Samla ka ri lai po sim khat ar daloy bat shu kan nang pen klan yangi ha ka ju ka mut ka perkhat kum ka dak ka jingeteli hangi ki pateng ka jing pyntip na ka Samla mandakani pawa publicity secretary ki Khun Samla Sengkhihlang